Ka jingsha thok bat ka jingsha shet syukor ha kini kisingi ki ba menta lengba ki mobile phone ki internet bat ki we ka ba ki khot ka cyber crime ka jur bha ha kini ka juk ka ba menta. Bun ki bangat ha kini ki jingsha thok ki bangat lengba ka message ki ba shu thok bat ki bala batai thok ba kila job ya ka buskit lengba ka jing ya kop kupar baper bat ki don kam ban thep pisa ban yo ya ka buskit ka ba kila yo. Henry Pelse kani ka de tang ka but syukor jong kinong tu. Ki don ru ki ba sya thok lengba ka Facebook friends ki ba lengba ka ne ka Facebook friends don ru ki ba sya thok da ka ba kam ba ki de ki nong tray ha ki bang bat pani ya ka pin number jong ki ATM card jong ki bat ha ka jing bompoi prakhat bun na ki pai ba ki jungej bat ki jo ai ya ki pin number ha ka ba ki te ki nong tu ki yo pat bantu ya ka pisa na ka bank account jong ki. Katkum ka jing yo lum jing tip na kaliang jong ka office jong Superintendent of Police jong ka Ribhoy District lengbao additional SP uba RSM batang hapo hanru benai kila don hadu khatlai tilik ki case ki bala register ki bahap hakum kini ki jat case. Kumta na kaliang jong additional SP jong ka Ribhoy District uba RSM ula kentu ya ki pat ba bakin long ki bahusiar bat om dei ban ngej bit. Blay pi baro ki ba pe ya kene ka Ribhoy News nagaliang ka jong ka office jong Superintendent of Police hang ni mo po hagine ki ndru bunai ki bla lidno ni lalam bagila don hadu khat lai got ki breu ki bla shat hok lang bai jong ki mobile phone am ki yo ek message ka ba mobile phone jong ki kala job ya ka price kuna ka WHO price ka bisang dor di kumasan kalori nang taban de idan ru kat to kat ne bande ki bisha thok aga bagi paraluk dong ki lang ba jong Facebook la pha ya ki jing ai se bha ki barando pat kum jur bisa ban dal poi pat hagi hadin kat to ne por sadon ki ba pun pat ng ong ki bagi de ban deposit ki bisa kila deposit ya bisa pat ki wei pat ki sha thok long ba jong ki ne ha bagi persyang man khit ki kali long ba jong ki OLX de hagi khen ya ga ne ka pisang ko la sha thok hagi ne ki khat lai ngot la long bu ma khat lai la de kalong ba e shibun ru ban yo kem ni ki ne ki rew ki ba thok amar ki bun hi ki de na ki wi ki jala jong ga India lane khamtam gitu ki bade na ki wei par kiri ka pathai de namar gata na kaliang ka office jong i hangne ka office jong SP ni kentu but ni kenshai ni kapan ke pi baro ki parlok ki ba pe ni ka Ribhoy News ba phip dei ban ngi be ya ki ne ki message ki bawan ki mobile ki jong pi pala da ki don ki parlok jong pi ki Facebook ki bawa ki la shania ru pimdei pat ban pha ya ga no ka pisa ban deposit agini ke bank account amar waishisin bat la deposit ya ga pisa phinom yo ega mat kum juru ko belong ko e sibun dingi ke kulit ban kem ye gini jangan kan tu i wei pe wei bagi long gi ba husia abangi yo ya gini ki message ha ki mobile phone jongi kulesima